sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti ïa jong nga. Te nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la sa shisien pat la pynlah ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ban sam ïa ka khubor jong ka jingpynemei lyngba ka ktien kaba khuid ka jong u. I President, i ba long ruh Chairman ha kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet, baroh ki nongkitkam jong ka SSC Rally, nangta i Pastor T. Kharkongor iba lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet, iba long ruh kum hynmen ïa nga ha kaba ïadei bad ka jingshakri U Blei. Bad nga ngeit tang i Pastor Kharkongor hi mo i don. Te kumjuh ruh ki tymmen basan na ka balang hangne na Madanrting. Bad kumjuh ruh na ki tymmen basan na kiwei pat ki balang kiba ïa wan synran ïa kine ki hep kiba ïeit, ki dkhot komiti jong ka balang bapher bapher, kumjuh ruh ïa ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kiba ïa wan lang ha kane ka por ban synran ïa ki khun bad ki hynmen ki para ki jong phi. Bad kyrpang eh nga ai khublei ïa phi ïa kine ki khun hep kiba ïeit, kiba long ki per sara kiba iwbih. To U Blei ka jingsuk un ïadon ryngkat bad phi baroh, ba ha kane ka janmiet ba ngin ïoh ban shakri lang ïa U Blei, ba ngin sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Te khyndiat kumba i Chairman i la ïalam ban pynithuh ïa nga mo. Te katu ka dei ka jingpynithuh kaba lehse ngi lah ban ong lah biang hi mo da pynithuh katu. Te jait namar ba don katu katne ki jingïaseng khynnah, ki paralok khynnah ne ngim pat ïakynduh dei. Te don ki jingïaseng khynnah, ki khynnah kiba ngi la ithuh, la ïakynduh. Te khyndiat ngan shu pynïathuh ïa phi mo ka kyrteng katu kaba la buh ha ka program, nga dei Banshemphang Tynsong. Nga don, nga dei na ka balang Presbyterian Umpling, nga sah ruh Umpling. Te nga la pyndep ïa ka jingpule BD nangta napoh John Robert Theological Seminary, mynta ka la dei ka college. Te ha u snem 2016. Te mynta pat nga trei bad ka Laitumkhrah Presbytery hapoh ka counselling center, nga trei hangto kum u counsellor. Te kata ka long khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingtrei ka kam kaba nga trei. Te nga ngeit skhem ba nangne shakhmat ngin ïakynduh, ngin sa ïakren, ngin sa ïakhana khnang ba ngin nang ithuh shuh mo. Te nga tharai tang kata hi ka la biang ka jingpynithuh. Kaba shong ba sah baroh khoit phi i kumne kumba nga long. Nga lieh nga ïong lyngkot ne jrong, nga dei Bah Tynsong. To. Te shuwa ba ngin ïa sngap ïa ka khubor ka jong U Blei ha kane ka janmiet, lehse nga lah ban ong mo, ka pynkhreh, ka jingpynkhreh ka jong nga ka long kham ïadei bad ki khynnah. Te ïa kine kiba heh sngewbha ban ïaishah bad ngi mo. Te hynrei haba nga ong pat kumta ym mut ba phi pynïathiah noh. Mo, ïa ong, oh, to thiah noh sngap jong ki khynnah mo. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi baroh, ym dei tang ki khynnah leh, ym dei tang ki rangbah. Haba ka Blei, oh, ka ktien ka jong U Blei ka kren, ka kren lang ïa baroh. Te nga ngeit skhem hini por iba lyngkot, nga pynkhreh iba lyngkot bha. Nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh. Te shuwa ba ngan sdang ngan wan na tu na khmat mo, khnang ba kan ngin kham ïajan dei. Te nga klet ban ai khublei mo, nga pynpaw ka jingsngewnguh na ka program committee jong ka SSC rally lyngba i secretary Bah Temberly. I la ïoh ban ïakren, ban ïaphone bad i. Te haduh mynta nga sngew mo, ha por ba ïakren bad i nyngkong, i ong ban ai jingkren ha ka SSC rally, nga nang pyrkhat ki jingsngewkhynnah iwei ar re. Te ngan la poi hangne mynne, ani ki jingïabun. Nga saw kyrang shiphang. Te wat la ka khriat shabar hynrei ha nga te ka jingshit kum shu bhoi. Mo. Te nga ngeit skhem ba phin ym sngew ei mo, da nga nervous khyndiat. To. Te ka khubor, to ngin ïathuh khana sha mo, ïathuh khana sha kawei. Sngap bha mo, ki don ki Mother Ting nangta mano to. Mother Ting Nongthymmai nga la ïathuh teng kane. Sngap mo, ïathuh khana ngan ïa phi kawei. Shuwa ba ngin sdang. Don kawei ka jingïaseng kein. Don kawei ka jingïaseng, sngap bha mo. Ine i pastor i kylli kein. I kylli i ong kumne ïa ki khynnah. Khynnah barit baroh. Mano na phi ba kwah leit sha bneng, rah kti. Ani ki rah, ym dei ïathuh pastor ïa jingïathuh khana. Kata ka dei ha jingïathuh khana kein mo, ha jingïathuh khana. Mo, ha jingïathuh khana. Te ong pastor, mano na pdeng jong phi ba kwah leit sha bneng? Baroh khoit ki la rah kti, ma nga, ma nga, ma nga. La rah kti, hynrei uwei khynnah i ba shong ha khmat duh, kumne te shong khmat. I khlem rah kti kein. Oh, la khang. I khlem rah kti kein. Te kaei kaba jia hadien, te ine i pastor i kylli i ong, ei hep, phim treh ban leit sha bneng? Ita i khynnah i ong, em. Namar nga kwah leit wut wut sha ïing ba shet jadoh kamei. Peit ïa don na ïing jong phi ba shet jadoh mo, ta ka sngi. Te hynrei ngan ym shim ïa ka por. Ngan ym shim ïa ka por, ngan kren tang shiphang bha mo. Tang shiphang bha. Te shuwa ba ngin leit ba ngin sngap ïa ka khubor ka jong U Blei kane ka por, ngin ïa khapbrip ki khmat, ngin ïa dem ki khlieh bad ngin ïa duwai. Mo, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi dap ka jingsngewnguh kaba khraw namar kane ka por kaba kordor. Trai, ha kane ka por shakri jong me u ïeng ban sam ïa ka khubor jingpynim ei lyngba ka ktien kaba khuid ka jong me. Nga duwai ha kane ka por ko Trai, to ai ba kiei kiei baroh ki jingpynkhreh ka jong u kan da long ka jingpynjanai ka jong me, khnang ba kan long ka jingkyrkhu nyngkong eh ïa nga uba kren bad kumjuh lang ïa ngi baroh kiba sngew bad shahshkor ïa ka. Trai, ngi aiti ha ki ksang Blei ki jong me, ba ngi duwai ngi pan kyrpad kine baroh ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi Jisu Khrist. Amen. To, ka khubor ba ngan kren ha kane ka step em, ka dang pynshong nongrim na ka 2 Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Mo, 2 Korinth, lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Mano ba tip trai ïa kata ka dkhot? Tip dei. To ngin ïa pule mo, ngin ïa pule lang. Kane ka dkhot ka ong kumne. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Tang kata mo. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. To ngin ïa pule lang, ong 2 Korinth, lynnong kaba 5, ka dkhot ba 7. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Sa shisien. 2 Korinth, ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 7. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. To la lah. To ong sha ki, to ki shynrang. Phi la lah ndet. To 2 Korinth. Tang shynrang mo. Lynnong katno? Dkhot katno? Ka ong kumno? To. Ki kynthei. 2 Korinth. Eish, kham start ki kynthei dei. Phi tip em, ngan ïathuh ïa phi, ki kynthei em, ki la nang kiew lut ha baroh ki liang. Kine ki shynrang wat sngew ei. Ki kynthei ki la nang kiew lut ha baroh ki liang. Phin da peit naduh ka kam ka jam ba ki trei, naduh ka kano kano ruh baroh khoit mo. Phin i mynshuwa ym ju don kynthei ba ñiah kali, mynta ki la don dei kynthei ñiah kali, phi em. Nangta phin i ki kynthei ha ka synshar khadar kim ju don mynshuwa, mynta ki la don dei. Mo. Nangta phin i ki doktor ki la bun ha ki kynthei, phin i baroh ha ka ruh ki liang mo. La phin ong ha ka kam ka jam, mynshuwa ym don ki mistri, ym don ki shynrang suda, mynta ki kynthei ki la don. Dei, ki kynthei la don. Nangta da ong ïa ka riam ka beit ruh, mynshuwa ka jacket ba phong ki shynrang, mynta la phong kynthei. Jacket snieh, don jacket snieh, nga shait i mo, don kynthei phong jacket snieh ruh. Nangta ka patlun ba shait phong ki shynrang, mynta la phong kynthei. Tang ba tang kawei kaba nga itynnad ïa ka jinglong ki shynrang em, ki dei kiba ïaineh bha. Namar haduh mynta ngam pat i ba kin don ba phong skirt. Don ne ba wan jingïaseng ba phong skirt? Don em? To. Kata ka dei ka jingïaineh jong ki shynrang. Da phi kiew katno katno ruh, hynrei ngi ki shynrang kiba ïaineh. Mo. To. Te 2 2 Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7, kynmaw bha ïa kane, wat nym klet. Mo, da phi leit sha ïing ruh pule biang. Lynnong kaba 5, ka dkhot ba 7, ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Mo, ym da ka jingïohi. Te nga kwah ban kylli jingkylli mo, ngan kylli jingkylli ïa phi, ngan wan hangto, ngan jan jong phi, ngan ïa kylli jingkylli. Te tang ba shuwa ba ngan kylli jingkylli ïa phi em, shuwa ba ngan kylli jingkylli ïa phi, phi dei ban jubab mo. Phi ready em jubab? Mynshuwa hapoh dang leit skul ma ngi kein, hapoh leit skul, ngam shuwa nga leit skul government. Government Boys shatai shapoh Jaïaw shatei em, Mission. Te i don iwei i nonghikai, namar ba ngi leit skul ha government, i don iwei i nonghikai, te i nonghikai ba nga sngewtynnat bha haduh mynta. Ine i nonghikai i ong kumno, katba kylli jingkylli em ngim ju ïa jubab te skul. Namar balei ngim nang, don ka por ngi lehraiñ, ngim nang de. Ta ka daw i ong kumno, da i dom, da wan, da wan ka jingdom i ba ngim ju jubab, katba kylli ngim ju jubab, i ong beit. Suk kiba duk ha ka jabieng, naba jong ki long ka hima ka pylleng. Phi suk em? Suk em? Phi ruh wat long hima ka pylleng, da nga kylli jingkylli jubab beit mo. Phi suk em? Namar dam don ei hangne. Zero, de, zero. Ta ka daw nga la shah kylli kum kita ki jingkylli, te ngam kwah ïa phi ruh ba phin long kumta, te phi ruh phi dei ban jubab mo. To. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Mo, te kaei ka jingngeit? Kaei ka jingngeit? Ka jingngeit ngan ïathuh, ngan to ngan jubab nga mo, ngan ïarap jubab nga ïa phi. Ka jingngeit ka dei kata, ïa kaba ngim ïohi, tang ba ngi ngeit te. Shuwa, ka jingngeit dei kata kaba ngim ïohi, tang ba ngi ngeit. Ap ngan kylli ïa no to. Phi ngeit ba don ka lyer, phi ngeit ba don ka lyer? Ïam. Ïam. Ani eh. Te mano shuh to? Phi ngeit ba don ka lyer? Ïam. Oh, ïam. Jingshim khynnah ïa u ne? Madan Ryrting. Duna lyer. Ka lem khrah. Jingshim khynnah ïa u lem khrah. Phi ngeit ne em ïeit ba don ka lyer? Em. Phi ngeit ba don ka lyer? Hooid. Oh, good. Phi kyrteng no? Edison Bok. Edison Bok. Ini ngeit ka don ka lyer. Tang marwei na pdeng katto ngan ani. La sla. La kumar khlieh ngam tan la jan klet te kaei ban kren ruh. To. Ngeit ba ka don ka lyer mo, ka don mo ka lyer mo. Ka don mo. Ka don ka lyer. Kynmaw mo ka don ka lyer. Te kumno ngi ngeit ba ka don ka lyer? Te mano ban jubab to jubab. Kumno phi ngeit ba ka don ka lyer? Phi ngeit ne phi ngeit ne? Tip, confused, dang pyrkhat shuh phi. Phi ngeit ne, kumno phi ngeit ba don ka lyer? Ngam tip. To mano ba kloi ban jubab ïa kata, mano, kumno phi ngeit? Ha, ha? Ngam suk. Masma. Ïa ka lyer ngim ju ong sma mo. Sngap, lait noh tang da phi shong bad ki briew kiba ong, oh, dap lyer. Te hadien sa shiphang pat sma lyer. Mo, lait noh kata mo, la ka jong kata te. Hynrei ïa ka lyer ngim ju sma, hynrei da kaba ngi ring bad pynhiar mynsiem. So, ne ko dei pynhiar mynsiem ngi im da mar balei da ka lyer mo. Da ka lyer ei. Ta ka daw ka lyer kaba ngi ring bad pynhiar mynsiem ngi ngeit ba ka don ka lyer. Wat ngim ïohi, mano ba ïohi ka lyer, rah kti. Ish, ish, ish. Ish. Itynnad dei ki don ne kiba ïohi ka lyer. Ïa, sa pynilang ïa nga ruh. To. Sa kawei pat ka jingkylli, ngan kylli ïa no to. Sa kawei pat ka jingkylli to kylli phi. Phi ngeit ne em ïeit ba don U Blei? Hooid. Hooid, ish, kata kaba best. Phi ngeit ne em ba don U Blei? Hooid. Kumno phi ngeit ba don U Blei? To jubab na phi. Ngam sngewthuh. Hooid, em, ar, em. Tap nga sa wan biang sha phi. Kumno phi ngeit ba don U Blei? U don, um don U Blei, don? Don. Kumno phi ngeit? Phi tip? To, mano bang, kumno ba lah, mano ban batai, mano bang, kumno ngi ngeit ba u don U Blei? Ha? Ba thaw ïa ngi, mo? To, U Blei ba thaw ïa ngi, U Blei ba pynlong ïa ngi, mo? Dei, ba pynlong ïa ngi. Te ïa U Blei ngi, don ne em ba ïohi U Blei, to rah kti. Peit bha. Don ne em ba ïohi U Blei? Oh, ym don ba ïohi U Blei, tangba ngi ngeit dei? Ngi ngeit ba u don U Blei, namar U Blei, ngi long kumne ba ngi long mynta dei lyngba ka jingngeit ka jong ngi dei ba ngi ngeit ba U Blei u don. Te kata ka dei ka jingngeit mo. Kaba ar pat, kaei ka jingïohi? Kaei ka jingïohi? Ka jingïohi ka dei kata kaba pynthikna. Mo. Kaba pynthikna. Kane ka jingïohi em, ka pynïap noh ïa ka jingngeit, ka pynkha pat ïa ka jingthikna. Ka mut kata ngi thikna noh te da kaba ngi ïohi. Don shibun, don iwei i khynnah kan. Don iwei i khynnah iba leit skul. Mo. Leit skul te i la ïaid kata ka skul, la kut ka snem, ïoh result, i fail. I fail em, i la bat kane ka result ha kti. I peit kane ka result kti, thoh fail. Tangba i ong ha lade, nga ngeit ba nga pass. Poi ha ïing, pyni ha i pa. Me la ïoh result, me pass ne fail ne? Nga fail, tangba nga ngeit ba nga pass. Spek, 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 sha kawang. Ïam ite khynnah, da ong kpa, balei me ïam? Te phi shoh ïa nga? Kam lei, nga shoh ïa me tangba nga ngeit ba nga khympang. Teng teng ïa ka jingim ka jong ngi em. Kata ka dei ka jingïohi te, ka jingïohi. Ïa kaei kaba ngi la ïohi, ngim lah shuh ban ong da kumwei pat, ong ngeit, ngi ïohi kata ka trok ka wan nangtei, ngi ong, nga ngeit ka wan ka trok nangtei, nga ngeit ka wan trok nangtei. Kata kam dei ka jingngeit mo, ka dei ka jingbieit mo. Te shu bun nga ong ïa phi mynta, mynne mynstep em, mynne mynstep te. Nga dang shu dep ai henna te, ruh shñiuh jong nga. Em. Balei phim ngeit? Ym don shñiuh. Ym don shñiuh, ïa. Ym don shñiuh. Ai henna kumno mo? To. Nga tharai phi la sngewthuh mo? Phi la sngewthuh em? Ka jingngeit bad ka jingïohi phi la sngewthuh em? Phi la ngeit em? Phi la sngewthuh ne em? To, mynta ngan khot iwei mo, i mano tu ban wan. Wan phi, wan. Ïa lei. To ban sngewthuh shuh khyndiat mo, ban sngewthuh shuh. Ban kham sngewthuh khyndiat, to ngin ïaleh kane kawei mo, ngan pyni ïa phi. Shaphang ka jingïohi, ïa lei. Te ngan phah ïa phi mynta, mano kitu ki, oh, ka la jngai than ki secretary to. To. Mano ban, ma kloi ban ïeng te, oh, phi i te kong te ba phong green te. Phi te ba phong jingam te, phi i. To, khie leit high five phi te. Khie leit high five phi kong. Mareh wut. Mareh, mareh wut. Ai high five. Five. To, wan sha shane wut. Mareh, mareh, mareh. To. Te nangta phi i shuh ite iwei ba phong ïong te. Phi i te. Ngam i bha te. Khie leit high five ite ruh. Ina la bra. Maksud. La bra. Ite te ba phong ïong te. Te te. Te ba pynlait shñiuh. Oh, ïa pynlait shñiuh. Okay. To, wan noh kan? Te ka jingkylli mynta ka long. Ïa ni ba ba mo le, ba le. Kumno phi poi shatei ma nga phah ïa phi, nga ong khie leit shatei. Kumno phi poi shatei? Shu mareh. Shu mareh. Em, nga ong kumne te, nga ong kumno phi poi shatei. Nga ong phi khie leit shatei. Kumno phi poi? Ba phi ïohi em? Ym dei ba phi mareh. Ïohi dei. Ngi ïohi em ïa ka khmat jong ngi? Dei ne em? Dei ne em? Nga ong nga khie leit high five ite, ïohi dei. Ïa khmat jong ngi te i leit em. Te i leit te i la wan phai biang em. I wan te i leit da ka jingïohi dei. Te ngan ïathuh ïa phi kawei, sngap ha mo, sngap ha. Ngan ïathuh ïa phi kawei. Teng teng ha ka jingïaid lynti ka jong ngi em. Haba ngi ïohi ki khmat, te hynrei ngi long kiba matlah de. U Soitan em u pynshoi, u pynshoi ïa ngi da kaba pynthame ïa kane kaei kaei baroh te, ïa kane kaei kaei baroh kaba ngi ïohi pyrthei. Ta ka daw, phin da peit ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, ym mynshuwa, mynta kaei kaei baroh ki la long duplicate. Ma, phi sngewthuh em? Baroh ki la long duplicate. Namar balei? Naduh u jhur uba phi bam ruh, ai dawai. Phim ïohi shuh tu u jhur uba shisha. Naduh ka riam ka beit, naduh ki make up ma, naduh kiwei kiwei ma. Kiei kiei baroh phi peit hangne em. Kim long shuh kumba phi i de. Na kaei? U Soitan ruh u pynthame. Don ki jingpynthame kaba u Soitan u pynthame em, wat ïa ka jingim briew ruh te. Phi peit ïa nga, nga peit ïa phi em. Phim long te kumtu ba nga i ïa phi. So em, phi ka dur phi, phi bhabriew, nga peit ïa phi, phi itynnad, phi lieh, phi bhabriew, phi stad ma. Hynrei ka dohnud pat, ka dohnud pat, ym don ba tip ma, tang U Blei ba tip. Dei. Ta ka daw, kaei kaba ngi ïohi, kam long kaba ngi ïohi, hynrei ka don ka jingpher de. So em, u Soitan u leh kumno? U pynthame ïa ngi ïa kaba bha, u pyni ba kaba sniew. Bad ïa kaba sniew, u pyni ïa kaba bha. Kata Kata ka dei kaba ngi ïaid da ka jingïohi. So em? Da phi peit u Soitan un pynthame ïa phi, da phi i kaba bha phi ong ani kaba sniew. Da peit ïa kaba sniew pat ani i kaba bha. Dei, kata ka dei ka jingpynthame kaba ngi ong ïaid da ka jingïohi. So em? To mynta next. Ïaid da ka jingngeit. Ma, ngin pyni phi ïaid da ka jingngeit. Bat, bat, bat. Ïaid da ka jingngeit ma, tang ngan teh khmat ma. Hi. Bat ïa. Bat ïa. Phi sngap sa briew la bakla. Sngap. Sngap. Nga ong ma nga. Sngap sa. To. To. Leit ai five ïa uto. Ïa uto. Ong ngan phah ïa itei ma. Ïa phi ma. Sa ai five ma. Khlieh ai five itei. Ba phong rong brown ini ba shong ne jan. Wan, ngan ïarap ngan phi ale. Bud nga. Come on. Hey. Up. To, khlieh ai five itei ba. Em, shah peit eh. Shah peit. Khlieh ai five. Shah peit. Phi lah niat. Tong shu hikai nga phi to. Sama. Mynta em, da ong ïaid da ka jingngeit ngim ïohi shuh te ki khmat. So em. Te peit shane, phi kyrteng kumno ba to? Kyrteng kumno? Hami. Hami. Hami, po, sngap shane Hami. Sngap shane. Mynta em. Mynta em, to buk ti sport sa melera. Lat. To Hami. Peit shane. Hami, to, ïeng mynta, ïeng mynta mo. Ïeng ngan batai nga ïa phi. Ïaid san sien shakhmat. Wei, up. To. Phai sha kadiang jong phi. Up, to ïeng to. To, ïaid kan. Wei, ar, snge. Ïaid, ïaid kam ka kjat jong phi sha ka liang kadiang, hooid. Kumto, wei, ar, lai, saw. Snge kan? To, snge to. To, phai sha kamon jong phi. Sha kamon, sha kamon. Phai sha kamon. Phai sha khyndiat. Sha khyndiat. To, ïeng to. To, ïaid shakhmat. Ha. Ïaid shuh shakhmat. Ïaid shakhmat. Shakhmat, shakhmat. Phi tip em shakhmat long kino? Ïaid shakhmat. Shakhmat, to shakhmat. Ïaid shakhmat. Wad shakhmat, ar sienjam. Ïaid shakhmat, ar sienjam. Shakhmat. Shakhmat. Shane shakhmat. Ïaid shakhmat, ar sienjam. Wei. Ar. To. To rah ka kti kan? To. To phai shane kan? To wan biang, to wa sha. San sien. Wei, ar, snge. To phai sha kadiang. Sha kamon. Sha kadiang. Phai sha kadiang, sha kadiang, sha kadiang. To, ïeng beit to, ïeng beit to. Phai shane, shane. To, wan beit. Wan beit. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai. To, stop. To, kan? Phi mynta em? Mynne, la ong mynne, la ong mynne ban ïaid im ïohi dei. Dei. Te hynrei, kum kiba ngeit, kum kiba ngeit ïa U Blei te. Kum ki khun ki jong U Blei em, kaei kaba ngi leh ka long ba ngi sngap. Ngi sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Sngap em? Sngap em? Lada phi ïaid da ka jingngeit em, da phi ïaid da ka jingngeit phin ym tip shano phin poi. Ma? Da phi ngeit ba shaniah bad U Blei, tangba ngam tip shano ngan poi. Dei. Tangba kaei kaba phi donkam ban sngap da ka shkor pat em, ban sngap ïa ka dohnud ka jong phi, ïa kaei kaba U Blei u kren. Phi sngap em? Phi ïoh kem ne em hangta? Em? Da phi ïaid da ka jingngeit, phin ym ïohi mo, ïa kiei kiei phim tip shaei ngan poi mo. Te hynrei sngap ïa ka sur ka jong U Blei, bad U Blei un kren ïa phi, bad phi phin sngewthuh kan shaei phin kren mo. To. To. Ïaid shakhmat. Ïaid shakhmat. Ïaid shakhmat. Ïaid shakhmat. Ïaid shakhmat. Phi em, i kham ïaid dei. I kham ïaid em. I kham ïaid. Phi em ngan ïathuh ïa phi. Balei im ïaid. Balei im ïaid mo. Namar ba ka gospel u Ïoannis ka lynnong ba 10 em, ka dkhot kaba lynnong ba 10, ka dkhot kaba 27 ong kumno, ka ong kumno, ong, U Jisu u ong, naba ki langbrot ki sngewthuh ïa ka sur jong nga, nga nga ithuh ïa ki bad ki bud ïa nga. Phi sngew em? Phi ïoh kem em hangta? Phi ïoh kem em? Wat la im ïohi ki khmat, te hynrei i sngewthuh ïa ka sur ka jong nga dei. I sngewthuh peit nga long nga. To kan? Dami, Ïaid shakhmat, ar sienjam. One, two, sangeh. Ïaid shadien. One, two. I sngap em? Namar balei? I sngewthuh ïa ka sur ka jong nga dei. Phi ïoh kem hangta? Phi ïoh kem em? Te hangta nga ong ïa phi ruh, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ruh ka long ba U Jisu u ïeit ïa nga bad ïa phi. Ngi ki langbrot ka jong U Blei, ngi sngewthuh ïa ka sur ka jong u. Phi ïoh kem em? Phi ïoh kem em? Ngi sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Ta ka daw, lada u don ha ka por ba ngi ïaid da ka jingngeit em, u Soitan u kren de. U kren. Ïaid shakhmat, ïaid shadien, ïaid sha kadiang, ïaid sha kamon. Dei? Ïaid sha kadiang, ïaid sha kamon, ïaid mo ban ïalam bakla ïa phi. Te hynrei kita ki khun ki jong U Blei kiba shaniah bad ba aiti lut ïalade, kiba pynrung ïa ka jingngeit hangne ha dohnud ka jong ngi em, ngin ym sngap ïa kita. Phi sngewthuh em? Phi sngewthuh em? Ngin ym sngap ïa kata mo. Te ta ka daw, kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta, shong noh kein, khublei shibun. To, kane ka khubor ha kane ka janmiet mynta ka long ïa kane kawei. Ïaid da ka jingngeit. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Mo, ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Lehse ha ka jingïaid lynti ka jong phi phin mad shibun bha ki jingeh, phin mad shibun bha ki jingïaleh, phin mad shibun bha ki dieng pongkiang. Te hynrei haba phi don pat ka jingngeit em, haba phi don pat ka jingngeit, U Blei un ym ïehnoh ïa phi. To, last, dang long trai shi wei mo. Dang long trai, la thait na. La thait. To, last kawei. Phin da pule ha ka Exodus lynnong ba 14, ïathuh ba u Moses u pynkat ïa ka duriaw te. Pynkat ïa ka duriaw kumto. Ba u leit shatei sha shiliang. Mo. Tip tip em balei ba u leit shatei shiliang, u Moses um tip re em shatei shiliang don aïu. Dei, hynrei u ngeit. Dei, u ngeit ba shatei shiliang ka don ka jingpynim. Ban leit shata sha ri Kanaan dei. Shiliang ka duriaw kaba saw. Te kaei kaba u Moses u la leh ka long, u la pynphiah ïa ka duriaw arliang dei. To, ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh em. Ha ka jingim ka jong nga bad phi ruh. Ale. Ha ka jingim ka jong nga bad phi ruh em. Ka don ka destination de. Ka don ka thong. Ka don ka thong. Bad mo, ong kai phi dei Jisu. Te ka don ka thong ha ka jingim ka jong ngi ruh mo. Shu buh nga mynta. Tara shu rong. Nga mynta, nga dei u khynnah kum ma phi, mo, ka jingim ka jong nga mo. Te ka thong ka jong nga ka long ba ngan poi hangtei ha shiliang ban ïakynduh ïa u Jisu. Te hynrei, nga ngeit ruh ba ngan ïakynduh ïa u Jisu, hynrei ki jingeh ki wan de. Ki jingeh ki wan. Hato ïeng kine khynnah na khmat, ïeng, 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 ïeng. To, wan kein ïa snoh kti. Oh, ïa patin, ïa patin to hoi. To baroh, baroh, wan, wan lut. Te mynta, ka jingngeit ka jong, ka thong ka jong nga ka dei ba ngan poi sha u Jisu ba ngan ïakynduh mo. Te hynrei, ki bun kine ki jingeh. Dei. Te ngan da wan nga mynta. Ïa lyngba nga, ïa. Oh, ym shah dei. Oh. Kata ka dei ka jingeh kaba ngi ïakynduh mo. Te hynrei kan ngin leh kumno. Haba nga ïohi pat ïa katei ka shiliang kaba u Jisu u don em. Ka don mei ka jingngeit kaba ngan lah ban ïaleh ba ngan poi shatai sha shiliang dei. Te ngi leh kumno, ngi duwai kein ïa U Blei. Ngi ong Trai ai bor ïa nga ba ngan lah ban jop ïa kine ki jingeh, ba ngan jop ïa ki jingïaleh. Wat la nga ïaid ha kane ka pyrthei kaba pynthame la ki, da kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, hynrei nga duwai ba men ai bor ïa nga ba ngan lah ban jop, ba ngan poi shatai sha shiliang. Bad U Blei u ong ïa u Moses kumno, to rah ïa u diengduh bad to bom ïa u diengduh ban phiah kane ka duriaw dei. To mynta ngan bom. To. Khublei shibun. Katto nga dei nga shu pyni ma, ka shu pyni tang ka nuksa ma. Tang ka nuksa ïa phi. Haba phi wan ki jingeh, kynmaw kine ki hep kiba ïeit, kynmaw ki hep kiba ïeit. Ka jingeh ka jong phi wat ong tang kiba la heh kin don ma, tang kiba la heh kin don kane ka jingeh, ka jingïaleh. Hynrei nga kynmaw ïa phi ruh. Phi kum ki khynnah phin mad la ka jong ka jong ka jingïaleh, la ka jong ka jong ka jingeh. Phi tip ne em, haba ngi trei hangpoh counselling center hangtei. Sngap khyndiat mo, sngap khyndiat mo. Haba ngi trei hangtei em, ngi ïakynduh shibun ma ki khynnah kum ma phi, kiba don la ka jong ka jong ka jingeh de. Ka jingsheptieng. Mo, ka jingsheptieng kaba wan ha ki, ka jingsheptieng. Thiah ruh tieng, lehkai ruh tieng. Kat kaba ki leh ki sheptieng de dei. Kum kita kiei kiei ki jingeh ki lah ban wan ha phi ruh. Ki lah ban wan ha ka jingim ka jong ngi. Ki lah ban wan ha ka jingim ka jong ngi ba man ka sngi. Te hynrei nga kynwah ban pynrung ïa phi kane kawei, ba phin kynmaw, lada phi ïaid sha kano kano ka bynta ka jingim jong phi, dei ban don ka jingngeit. Mo, kynmaw em? Phi kynmaw ne em? Ong biang shisien to. Ïaid da ka jingngeit. Ym da ka jingïohi. Ïaid da ka jingngeit. Ym da ka jingïohi. To phi ïeit em ïa u Jisu? Mano ba ïeit Jisu? To baroh ki ïeit ïa u Jisu tang shakhmat shadien ym ïeit. To pynhiar noh ki kti jong phi. To baroh ngi ïeit ïa u Jisu. Ta ka daw ngi dei ban shaniah bad ban aiti lut ha ka jingïalam ka jong u da kaba ngi ïaid da ka jingngeit ym da ka jingïohi. Mo, to U Blei un kyrkhu na bynta kato ka khubor kaba lyngkot bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu na bynta jong ngi lang baroh. To U Blei na bynta burom jong u. Amen.